Kajing bami syakmat jengki noyelam jeng kuwe kaseng kabakam yeladi bakakmi nakabenta kabha kamyan jengki thai nuti kabatip kum ka Rod Association of Meghalaya kala belong ye kuwe ka thai lot ban penpaw lor kajing bom tan penta jongka kum ka dekhot jeng ka kaseng kani ka thai lot ka dei kabla paw kurteng tangai kini ki khindiat sngi haki social media kabakenthop ya ka Facebook pat WhatsApp hadien bo wei samla puli na ka jala Assam wa Abinash Pukan ula that madan klem ka jing pen shisha ya kan nongrim jong kajing keno ki jong u hakirin san social media kumta ban pensisha ya kani kajing keno jong karam ba jong ute uriu shimet kani ka thailot kabala tip katang kum ka samla khamti ka kam ba ka dei tang ki kam pen thopria ya ka longrin yang jong ka kumban chukdo ba dangshan karam ling ba ka kerwo kobor na ka kong di maunai ka ba kam kum ka organizing secretary kala penram jor halor kajing pen idor ba sei kerteng ute u samla na ka jela Assam bat kaba karam ka kam ba ka kong khamti ka de ka dekhot jongki ka kerwo kalong ba ka samla khamti ka de ka dekhot jong karam bat u jingkali kumno upokan upin sapriang ka dor jong ka samla hakaba ula kamru ulai kendo eka bat namar bulayo jingpang COVID-19 bat HIV bat pen pau jik shep tieng yo ka samla ka bala bit jingpang kan pen sapriang shekiwe pan kani ki jingkano baro nga condemn ki namar ba kilong ki ba klem nong rem kam ki evidence bat ka wei rung kawan ong ba ngaladap le ya ka test jong ka covid ba ka long negative ti ngai sukwa ban pensyai halo jong ka khot jong tu kiram balai ki shu post kom tu apo i social media kan ka spoil ka reputation jonga jong ka karteng ka jonga bat ngam dei ru ta ka briu ne ka khot jong ka ta ka seng ti ngai sukwa ban kentu om tang yang ngamar wei ndrei ya ki wei ki ken thai ru ba kinom dut chu kan ban le kum ni namar ba ka kta e ka long yeng ka long sem ka kta e ka ya ka yeng jongi ka tre kta ka jongi ha ban ngi mut ban le kita ki kam balengi pule balengi tre stom ngi kwa ban ya e ka lenti ka badai balengi le kita ki kam ki balong against society nginom la ban le kita ngam accept kita ki jing keno ki ba klem nong rim ban ka wei ru ngakwa ban ong i tu ka rupang bat ka tu ka ram ba ka dei ban ai jing pen sha lor kan ni namar ba ka post ja po social media kala circulate baro ki briu ki ba tip ki ba yo iya nga ki keli nga along hak tu singa along panik ngam nang sun batai kumdongan pen sha ki namar ba baro ki tip ya ka jing yang jonga bat aduk mentah aduk kat ni bala he aduk kat ni ngampat ju let ne ngampat ju sa ko hotel hayeng bat ka samla khamti ka basong basa asnong renja haka jing yekreng terpang bat usulong mel ka etho ba ka de ka samla ka bon na ka long yeng ka ba omde ki ba yo bakot bat pentip ba ka de ka bla pendap ya ka master degree bat tre ka kam kat ba yo de ta ka ba bala hok kalai thuru ba ka hikai part time ka wei ni ki chaka puli ka batan hapo ka jela batru pakam de ka brio ka balingkot jingmo jing perkhan nga dei nong hikai part time teachers benchua bangang le kelas nga trei bet kinu kam nga trei lengkhang nga trei sajanya trei kam yeng ngam ju khen snap ba ka dei ka kam ka bapo ni ka dei ka kam ka ba red ni bangala long la nang la start namar perthai kerdu kam tangi ha ban trei lot di kam baro tang bangam dei pat kat khot jong kata karam ni ngam le ri kita ki kam nakaliang ka samla khamti kala dawating e bakaram bat kinongilam jongka bakide banwan chakmat ban penshai bat pensisha lor ka jingkam bakade ga khot jong kani ka kanhon ki theinuti ngakar pat jur ya kitu ki khot jong karam makin wan mi chakmat ban penshai pa ba ki social media ki platform ki kinu ki badai ki jing penshai pa ba ngam dei ka khot jong ka tu bat kitu ki jing keno ki jongka ki dei baro ki balong fake ki dur ki dar ki bangam tip ki sim na e ki yo na e ru ki ba shushon tu apa ka jing trei ka jing kta ka jonga ngapen rem juri ki nga ong e ki ba ki dei ban wan mi chakmat ban penshai pa ba ngam dei ka khot jong ka karam kinda check kinda page bah hapo ka register jongki bang I'm not the member of that group bang am dei ka member jong ka tu ka group ngakwa bandong itu ikong bahas ngobha banda check namar ba ban shuong bandon kita giseng tinggi ha ban rule la di ning ha ban le kinu ki jing penrung kerteng la ni kinu ki ID bing ha ban submit tu ka association ngam tip kita ki long kumno tang ba ngobha da check ba da pet tikra ba ka karteng jonga kadon emang tu mai bi kwa ban spun but na mi kata balai i comment kum tu ba ngari ka khot jong ka tu ka association ngam kham long ra ka khot ki jong ka tu ngam bat ngam i thu i ru i tu i breu ki wan na ai ki mi na ai ki suppose kum tu
kabut ngas ngosi ngadon ke jing keta ka bor jing mut jing perkat ngadon ke jing keta ka ya ka yang kibri ken ong kum no yang ken keren kum no ngam nuot ban mi ngadawa na katuan khat jong katukaram bahkan pensyai pak ba halor ke social media ban circulate itu news bahkan ka fake news bagi tu gidur jonga la shushim tu kimdai ki ba shon da ka consent ke jonga without my consent they are taking my photos ti ka tu kalong bi anyam kalong ba violate ka cyber crime kalong ba violate ka information technology act arah snap marhajar ti ngam ngau don hok ban ong ba katu ka jingle is ai ke jongki kalong ka badai namar ba ka kerteng jonga kam don kam enroll la kata ka ram dan di bangam tip ngam itu iru kata ngadon ka message ba ki khun samla ki de ban pet ken ha ka ya ka yang ni ha ka trai ka kata ni ki de ban pet bat ki briu ki ba lada ki don kinu ki briu ki ba don jing thut la ni ki ba disturb la ni ki ba don ki de ban report hakmat ka an bat ngakwa ba ban ong ba kumba ngal ada puli na do mensyua do manta ngatip bahai ki ai long ngadai political science students ti ngadon di ki ka message banong ba ngau bah ban nom le ki kam lada phim don kinu ki kam ki ba long ki ba yo jing mentoi was ngau nom le ki kam apa ki social media la ni ki kam ki ba pen thut ya ki wai ken namar ba kumangi tip tang khasi jengi ide ke material na society kabut kabor ka shong ikan thailada mangi kin thai khasi jengi ngisha exploit lani ngisha banben hapo ka jala la jong perkhat tu ki bri ki badai na sabale ka nutam kin safa ngala tes ka report ka ban negatif te officially ka report jang kadon bagi doktor tang ba online ngala ban yo kadon ka phone jonga ngala iru ka report bangam don ngajing pang covid ne ngam don ka sign na ni kanu ka sign ban ong bangadai nong pang covid ban ngam dai hiru nong pensapriang ngam namar menta ka don ka protocols ban syong social distancing ban use ki mask ban use ki sanitizer ngadai ka bri ko bala puli ngatip hi tai kendon bang ngah ban but namar ba ngai sim sting kamut kini jing pang kinang kharoi ya ki imlang ka salang ka balong ka jing ka sarkar ba ka balong ka jing ka jat ben riu jong hi khamtam ka jat ben riu jong ka dai ka barit pat halor kini ki jingkno ka samla khamti de ka bakdo ba omla man khang ya kamon jongno ru jongno bandran na kanu ka kanhon kala ong ngam dei pat ka de khot jong karam pat karam ka de ban penchai bangam dei de khot jong ka ni ka kanhon ka de ban pet bnya kumno ngandon katang ha kani ka association haba ngam ithu yakini ki brio halor ka jingpun sapryang ya ki dor jongka de upukan akirin san social media kala ong bakam don parlok asmis kador kadai kabla shushantu na shabar ka dukan kabanga bella panda dei kumta ngale ikita kikam la de ban shongdur markhmat akichaka kibla kenno bangala lele yakikam kiblong persha eklong brio man brio ya utau asamis utau abinaj bukan runga mithu ngamdan ki parlo asamis nalor ka taru ki ong ba ngala don relationship batu kabamla ada ban pediang tang bang ngam kondem ye kitu gibri ke badon hakan di karam ni balik kile ikan ni ngam ong ye ki ba kadai ka mon ngejongki ngamla ban ong namar ubri udan la ka jong ka hop halok kalau kalong renjang lejong tingamla ban ong ye ki ba naile ni ngan pendrem ye kitu ngam pendrem ye kitu ka jing pendrem ka jonga lor kan ni kalong ba baki la sei madan ya ka kerteng ka jonga ka bangam de hiru ka dukhat jong ka tu karam te nakata kadau nga sosi bat nga kentu ya ka an makan shim ya ka jing to ket ka babenia halor kani namar ba kumbanga ju shong ju sa hani ki bri baro ki tip ki thu bat ki i ka riam ka bai ka jonga ki i ka tin ka thli ka kom ya yang jonga ki i lut te ka tu ka long bi an pi namar ka long pen buat nam ka kerteng ka wei long buat nam kerteng nang ta saya ka dukan sya tu kita dukan kibada yang tu kin don ngajing sengau kum do ngi bahasa hani ka tai ki ba don ni ngamju sengau ka ta bali kan longan san kum ni te yo don manu na pedang jong kinu ki beriu ni ki ba don ka ki ba tip lari ki ba ithu yang lari ki don ki ba yashun lani ki ba ayu wan banyak keren markhmat bali ki post ke social media nama ka social media menta ka de ka platform ka ba he ba ka bala man connect keleng saudong ka perthai ti ngamla ban accept ya kata ya ki jing thok ki bam long shisha ban chusar klit kumta bat ki nga ngosi bat nga kwa ban ong ba
kidai ban delete gitu ki post kidai ban mi sakamat ban tho ha front page ka wa ban ya I ba urpang un tho ba un pan map na nga namar ba ngasngau si kakta yang emotionally physically kakta ya jing berkat jonga lada ngadai ka beriu ka ba bam strong lada ngadai ka beriu ka ba lingkot ke jing berkat kamut ngan suicide tu beri target yang hadu kata ti namar ba ngamdai temo na to ga yu te kamut kibri istin bala ya kini kam temut baksin kam dai kamut kin suicide la ni kin pinya bila jong ni kin le kin kam sni ki bamla ra ban accept kata ru kalong ba shudi film kum tu ngamla ban accept tinga kwa ya tu rupang ban khamat ban pen I ba usu umlap kita ki evidence ba unwan ban pen syai lor ka khubor pen sapriang hapo ka social media lada ngadai sya ta ka briu ko ba longkum kata ka jing long ki dei ban shandor nga ka hotel room la pali su shandor kum tu hapo ka dukan sya ka bangatrai ka bangayara beki kamut kwa ban pen spoil ya ka jing la adi ni ya ka jing biang kayo hapo dukan sya ni kwa ban pen spoil ka reputation jonga ngamla ban ong ya kata nalor kata kasamla khamti kala pentep bakala depan ujor ke ijahar barkintu iki bor ka an ban kem bat pengat kendon penshitam iki badon kiti ban kenno klem nong rem ya ka hok jongki wei tinga kan tu iki bor jong ka an ki bangal ada file FIR bakin sim kya lor kan di bat yo iki criminal ki ba wailit se ka rights jongki wei namar ka tu ka jing yo I jongi ki social media ba ki duru ki long kandet ki su shantu